kidak kishen ki balam syaga jingwan pai biang ka syongsok syongsngan Tura kilawan pau biang hadien arsngi ka jingkan art snam hakabah ka khat art tari leber arjar arpun riu ki nong syongsnong kilami ban penkhoj ye ki surak bar haka juk kapor ukondrat ke sangma menteri rangba ka jela ulale jingo ye ki jaka bala jorbha ka jingkan art bad ye kran ye khana ru bad ki nong syongsnong kadi gejing let jengo menteri rangba Tura kadai tang daki kenta hadien bola pentep badon ke kenhun ki pat bhor ki balawan tur seyeng sa jong Tura haka khat wei teri uleber arajar arpun riu ban penjat bat thang yaka ukonrat ula kentaj ban pet nala yeng bat penpau bo tieng Salia nomor udan ublai shu laong bo udai u acek bat kasnam uliet porno sangma katut hu bat kumta ubut ya kanuksa ban train na kabenta ki jat ban riu garo Menteri rangba haka jing jurep ulo Phah ye ki bor penyat district ban Phah marbam syaki snong gi basak penthot na ka jing kan at kinong song snong kila pentep hau menteri rangba baki don khat nyotli ki jaka ha arai mile ki bal kerdo marbam kum ukhau bat ki we ki jingdon kam habashim khia ya kan ni ka jinglong jingman menteri rangba ulo Phah yo deputy commissioner ka West Garo Hills district ban yatrai lang bat ki bor penyat snong haka than bat ban penkre ya ka thop jong ki long yeng ki basak ta khnang baki jing rap kin la ban sam kloi bat haka rukom ka badai ula jurep ye ki jaka bagi dukan bagi jingtai ki lasak penjulor bat pentikana ye ki nong song snong baka sarkar kan ai ki jing kersan ka badon kam ya ki to ki basak ta Hakawai pat kalyang kipat ba ki babun ki leisem benta mons ngobha haka jing penkhoj hakaleng ki benta baper jong ka Tura hakaba ki nong song snong ki kunhun samla bat ki seng trei mons ngobha ki le trei lang ban penkhoj ye ki jabo jaban ye ki tiar bala pra bat ki batam na ka bala thang ki bala shu Ïaid hadien ka jing kan at Kejing kan at kelas dang dagi jing ki persya ya kejing simbenta jong ki bamde reulum ha ke election sya ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kabala penlong ya ka sarkar jela ban pen sange no ya ka election Henry ya ki jing ki la sim kabu dagi reus new ki bala wanra ya ki jing japen julor bat thang ding ha ki benta jong ka Tura bat William Nagar ki babun ki jing jular Tura ki day ha ka than arai mile ha ka bala thang ya ka we ka yeng bat kat tu kat ne ki dukan ki la sha luti Ha hawa khana ka office tray kam jong ka National People's Party kala sha khanra ka baga wei ka wine store bat ka wei ka dukan de tiar kali ru kila sha luti naki than nakham bazar ka wei ka jaka maramat kali kala sha thang haringkat ki kattu kat ne teli ki kali ki bayeng hapo ka te ka jaka ka wei ka jaka mani blai ha ka jaka yo baru kala sha penjular bat sha thang सिचुएशन जैसा है आगे नहीं होगा मैं समझ Awal isina ketemu ne? Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F.
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.